Iroi trai seisien pat ngai ku ble phi baro ha ka kerteng ka bathiang tam ko jong uji su te ka jingi kai ka bangalon ra shapi ha ka diga jan met artli ki pharshi usembai terso bat ka pharshi uding dumbur ubom seisoh te kani ka jingi kai ka long simple bha te henrai na ka bantai ki bom pat jule pat ya kane te lada pi pentrekam karwan ra ka jing kurku ha ka jing em ka jong phi namar ha ka jing ya lenti ka jongi ha ka ka sla jong ka parthai ni don kam banle ya ka ka ba ka ktien ka jong ublai ka kren te lada dei na pdeng jong phi ba phim pat le ya kane te leng ba ini jing kai beret nganget karwan ra ka jing kurku ya phi lada pin pentrekam ya ka ba ka ktien ka jong ublai ka hikai tine pet lang bat nga na Lukas kalau nong ka bakhat lai ka khot ka bakhat phra ngine pet chua shpang ka ka pharshi jong u symbai tyrso ka ketiga jong u blai ko ong kumno ko ong ulo ong ru ka hima u blai ka long sriem ya ka bat kum ka ngan pen sriem ya ka ngi hang ne ba ujisu bunsin ujukren da pharshi bat kembang ala juong ha kiwei pat ki video ha kiwei pat ki jing hikai shapang kahima kajong ublei kadai bet kataka kahima jong ka jing suk ka jing kemen bat kahima jong ka jing dap biang amen te kabamot ba kahima jong ublei kahima jong ka jing suk ka jing kemen bat ka jing dap biang te ujisu hang ni upni sriem ya uni usembai terso uang kumno uang kalongkum usembai terso ya kaba ya uba haba ubre ula shim ula bread haka kper jong u te ula mi bat ula nang long dieng bat kisim beneng ki laya shong tengen ha kitna jong u hang ne ngisngau tho ba ujisu upenya sriem bat usembai terso de iberet bha iba ni bona pedeng jung ni tho ya usembai terso ude iberet bha te upen sriem ya kata ka hima ka jong uble te ngana example ipi nang ba pinsngo tho ya kani ka jingmon kani ka jingmon kamut ba menta ubriu ubadang sedang ban yo ya uble te ha ka jing yo ningkong ka jong u yo uble kamut uni ubriu kemen bha nilai kan mau ha ka por revival no kata ka jing kemen kata ka mensim ka jongi haba la pendap yang i do mensim pokoj te henry ha ka juhi pat ka por tang shuyat katu ka ne sngi katu ka ne tayo yuan pat hi ki jing ki jing ale ki babon kumpang ala hikai phi shapang katu ka jing tunju te kamot ka jing tunju kawan ha ka jing im jongi ki brio te henry ki ne pat ki brio ki bom pat chakri bhayo blai ki badang su sedang ban chakri yo blai kim das ngo tho bha balai ki wan ki ne ki jing balai ki wan ki ne ki jing ale kadai bet ka jing bo bet borti jong blai bakat bangirang im ha ni ka porthai ba ki jing tunju kin wan hanrai ubri ubadang sedang pat ban yo thama yo blai don ya kata ka jing ngo tho te dei na kata ka daw ba kata ka jing sok kawan chuatang iberet namar balai namar kita ki jing tunju ki babon jat haba ki wan kamon kamla bat ai kata ka jing kemen ka bapura bat nganget ru ha ka di ka por bat don na pedeng jong pi mat ya kani ka ba nga kren menta ba pidang shu yo hi yo try henry ki jing tunju pat pi mat ha ki ying ki sem ki jong pi leng ba ki lok ki jong pi lane leng ba ki khon ki jong pi te kamot ba kata ka jing suk ka bapura phim shem la yo te henry ini jing suk iba khndiat pat pi yo kadaw kalong balai kadaw kalong ba kani ka kper ka kren ya ka do not ka jong ubriu ka kper ka babha ka basbo ka kren ya ka do not ka babha jong kibriu kiba lakut jingmot balada longkum no ru ngan chakri ba yuble kumba ha ki por ki bala ledno habangala yo try
ngalakut jing mut bet balada yo ai rungan chakri utrai lada ngam yo ai rungan chakri utrai te kamut ba uniu sembai ulong ka tin ke jong blai kamut uniu sembai u ha ka dok nut ka ba bha kamut ha ka kendau ka basbo te namar ba kahap ha ka kendau ka basbo lani ha ka dok nut ka basbo kamut ha pedeng ki jing tenju ki ba bonjan te phiyat bet kamut nangsan kaneka hima ka jong ubleng kadang sedang ke ban kieu ningkong kawan chuatang ibaret namar balai namar ba hap deng ki jing tenju ki ba bonjat dei namar ki jing tenju ki ba bonjat kamut ba pimla ban yo kita ka jing suk ka ba pura henry namar ba pilong pat ubriu la ne ka briu ka ba kut jing ban chakri utrai kawan hi kita ka jing suk hap deng kita ki jing bat kita ki jing ele adon ka jing suk henry pim pat yo pat ya ka jing suk ka ba janai balai namar ba ki jing tenju ki ba bonjat ki wan bat namar pim pat tip bahai ka nongrem pim pat tip ha ya ka lentiyat ka jong phi dei na ta ka daw pim sngo tho henry haba phi yai ne pat kamut nangsan kamut kataka jing sukru kanang roy kamret sa kum itu isembai terso henry kanang kiu kataka jing suk kanang kiu hado ba laong kumno laong ba te ulami bat ulanang long dieng bat kisim kilaya syong tengen ha kitna jongu kabamot bang kat banang poiki kat banang yaki sngi ha pedeng jing tenju ki babonjat henry pi syakri ba jublai pi yero ba yuturai bat pi plaru ka kerteng ka jong turai da ka ba pi pla da ka ba pi wat ka lat ka lenti ba kumno pin yarap lemi ki we ba kumno pin hikai lemi ki we te kamot lada leng ba jong pi ladon manu ki ba yo e ka jing pin em lane leng ba jong pi ki ladon ki ba sedang ban chakri no utrai ka ba mot pi la mi tnat naka jing em ka jong pi kum ba ha ki balang ki ba pher ki mi ki tnat kum ki balang ba pher kum menta show an example na kum ka balang presbyterian ka badon let's say ka badon hani hapo maulai ka poisha mau pat menta kala poisa sha te chapo umro bat kum ta ter te ki balang katolik bat ki we ru ki mi tanat nem te kamot ka jing im jongi ru ha ka jing long kristan ka jongi dei ban mi tanat na ka jing im ka jongi te kumno on mi kita tanat dei bet da ka bangi yai ne dei bet da ka dok nut ka ba khoi ka dok nut jongi ka de ban long ka ta khndo ka ba bha ka ba ngi de ban san man la ka sngi how try tidak ka pisan man la kasngi how try pitip ya ka tin ka jong ublei piyo ban ya selok ye ki breu bat lang ba jong pi ki don pat mano bala kala ka bamot kamot pilamit nat onda ha bala mitnat long kumno bat kisim bedeng kila ya shong tengen ha ki tenat jong hisien ba ki breu kila mitnat hisien ba ki breu kila syakri yo try bat bon ki mensin ki bakordor kila sedang ban kala kamut leng ba jong ki kamut ba ki bon ki breu ki nwan ban yat ho e ka jing ka jong ki bat kin yo ban re tengen leng ba ka jing ya slok ka jong pi kin yo e ka jing tengen leng ba ka jing penduai ka jong pi kin yo e ka jing tengen te ka e ka banga kwa ban ong ya pi kalong ba yit bahaya la de pila kat nus na menta pila long kristan lada naka jingim ka jong pi pat don iweru iba kala ka bamon pi hap ban syakri bahayo blay lada pi yo no ki bam patip yo blay pi hap ban yat ho ya ki syapang jisu nama don pun ki bala long kristan henry don pun pat ki bam pat yo e ka jing pet em ki shudon tang kata ka kerteng ba ki la long kristan te lada pi yo ki bakum kita haba pilet banyak selok pi hikai ki pi duwai na kabenta jong ki bat haba ki pai sha ublai kamut ki lami tenat na ka jing em ka jong pi bat lada pi long kumta kamut wat ki breu ki bom don jing ya dei ka bajan bat pi wat lada meno pimpat ju itho ye ki handra haba ki pet ye pi ki itho ye pi ba kalayar ka jing mut ka jing perkhat ka jong pi kamut pilami kita kitnat ki ba kenja mansiem da ka ba bon ki mensi ki ba koridor ki la yo ka jing pen em lang ba jong pi kamut ki breu kin wan cha pi ban yat ho ye ke jing
ba phi phin yo ban ya slok bat ki ban duai na ka banta ka jong ki henry ya ka ni ka wei wala da kam dei ka topic ka bang de ban kren re ga ni ka wei nga kwa ban ya thu e phi onda phila sedang ban mi kitnat na ka jing em ka jong phi te kindon ki brio ki ban wan ya tho ya ka jing shem ka jong ki ha ka jing em ka jong ki ba ki da kwa e ba phin pentengen lang ba ki jing ya slok jong phi lane lang ba ka ba phi duai phi asa ha khmat jong play ti ya ka ni ka wei phi don kam ban kan mau ba bor ba ka ba ki tu ki brio ki wan man ya tho e phi ki shania e phi na mar ba le na mar ba ki shim ye phi ba phi de ki khon ki jong uble la ni ki shakri ki jong uble te ka ba ki brio ki wan man ya tho e ka tu ka jing shem ka jong ki ka tu ka jing e ka jong ki what ju ya thu hang no ya tho be thik tang ha uble phi de ban long ubrio la ne ka brio ka ba uble ula ban shania bat kibriu kila ban shania namar teng ki don kibriu ki ba bapli ki pet akani ka khmat do ki pat kot bakin yo e ta ka khmat ka bakin jaman sim haba ki yo I ba ki la dei ki shakri ki jong uble te bapli ki don ki bam la ban pet tho te la kini kibriu ki dei shishan em kita ki shakri bala jet do uble te kim don ne ka jing te teng ki ye tho hanrei teng pat ki tu ki le that khana no ki le ye tho yanu te ka jing hikai pat ka banga hikai shepi kalong ba onda pilamid nat na ka jing em ka jong phi la da don manu ki ba wan ban ya share ya ka khmat jo phi pat phi de ban le no phi ha ban ya share ha khmat jong uble kam julong ba phi ne tho pat yanu ka ba uble ong ya nga ba ha ba ki brio ki wan ban ya tho e pha phe de ban ya tho be thek tang sha uble kamut kam de yang i wat ye ki khon ne ya ulok ne ye ki parlok ne ki marjan ne omlong ban ya tho na ma bule da ka jing shania ki wan ban ya tho e ka jing shem ka jong ki teken mau ya ka ne barabor ba onda ki brio ki las dang ban itho e phi ba phi long ki shakri ki jong trai ken mau e ka ne barabor ba phin long ki bala ban shania do ble bat phi de ban long ki bala ban shania da kibrio ba phim dei ban ya tho ya ka ka ba ja ha ka jing em ka jong ki shaki wei pat kibrio henry ki wan ban ya tho ha phi pat phi de ban ya tho sha no ya tho show ble te ublei ukwa yangi paro ki kristan ba kan mi tenat na ka jing em ka jongi kam de yangi bangin chusa be marwe la da le se ha ka yeng ka sem ka jong phi dang long kristan tang marwe phi hak ban duai phi hak ban yasa phi hak ban hikai ki bat lang ba ka jing em ka jong phi kamut ka yeng ka sem ka jong phi ru kan sedang ban shakri utrai iwei hadin iwei bat kumta ter kat ba phila e ka por ka jong phi la kilong ki barlok ne ki marjan ne la kilong ha ka no ka benta phi yo talat ban ya selok te kamut ya selok kamut anda ka onda kitu ki brio ki la kala ka bomot lang ba jong phi kamut ki la mi tenat lang ba jong phi kamut ki brio ki yo kan ban wan re tengan ha ka chik em ka jong phi aman te men tapat ngin ya kren no shapang ka ni ka pharshi jong uni u dieng dumbur bom seisoh ka bible ka ongkum no ula kren ya ka ni ka pharshi wei ubrio ula don u dieng dumbur ya u bala thung ha ka briso jong u bat ula wan wat so ha u ti shem ai kumba ubrio baro u bathung yo nu so ha ka bri ka jong u lada u dei hi uso u bala dei ban seisoh ha bala dei ka ayom ban mi so ka bamot utrai te uwan bet ban wat ya uso ya kiso na uni udien te lada shemai ai ka bamot uni udien so u klempen mentoy ai ru em ya uni utrai te kalong kum tahi ha ka jing im jongi ki kristan ru ble ula thungi ngi bangin don ngin im ha ka ka perthai ka bamot ba ublei ru wat so na ka jing em ka jongi te ngan sa aji kai ha wei pat ka subject shapang kita kiso ki ba kumno ki ba de ban don hangi bat ngin le kumno ha bayade bat kita kiso te ngan sa aji kai extra ya kata la ka jong kenapa kan nom kata e ka pot te ka bamot ba dei ban seisoh lada seisoh kamot kumba ki dieng so kim pen mentoy utrai kamot ni ru kum ki kristan lada ngi shu im le no hakane ka kendau ka bamot ngim
pen mentoi yo trai te ke ka baja ka te ka jong ublei ko ong kumno te ulo ong yo nong sumar bri hakmi kini lais nem ngalawan watso ha u ne u ding dumbur te ngam syam satya to ket no yu u balei po on pen le no ru ya ka kendau te uni utrai jong uni uding dumbur u ong ba ulawan watso kabut mulai Aisyah hado kanus nam hado lais nam ka Bible ko ong ulawan watso hado lais nam now ni uding dumbur re syam la yo namar kata ong ket no balei ban pen le no kanika kendau te ka ika pangangala le marsin yo utrai ka ika bangala le bangala duwai hautrai ngala duwai hautrai batrai kat bangadang im hakani ka pertai nganom im leno eda lele ruem nganom pen leno yakani ka kendau hanrai ngan im ban syakri me deina kata kata bo bleu ayang kam bat ngabun kam bat utrai man la kasni te ngaju duwai yakani ka jing duwai ba hakasi ka ba men wan syau yang ngaru ngada kuah ba men syem yang ngabang ngadang bun kam bat me kata ka ka jing duwai ka jonga ngam kwa bangan imle no hakani ka kendau namar kata ngakwa bangan ong ye piru wat nomlong kum uni uding dumbur ubom don so laslem pila long krustan yet bahaya lade hatu pila don ne em kita hiso hatu pila seisoh ne em na ka jing em ka jopi wat ai ba pinchu let na ka pertai klem da pen mentoi ru em yo trai ngakwa ban ong ye pila da pitrei na ka ban tau trai ada pile na ka ban tau trai ka don kanong ka bakraw hadu kata kata pindakan mau yo Joseph hapo keri Egypt hapdeng jong kan nem sniu Henry dan nem sniu leng ba jong Joseph ka yeng ka sem ka jong uru ka em wat ka Egypt hi ka balong ka taka jaka ka ba kita kibriu ki padon kibriu jong ka Egypt kita kibriu ki bom itho yo blai Henry kila yo ka jing em leng ba Joseph namar kata ngakwa pangan ong ye pi ba kamadwan ka nem sniu sakaba kumno ru Henry ya kita hi ki ba treasure hem na ka benta ka jong utrai ka don kanong wat nam syetting kanong ka don kumbang ala ai ka jing hikai ha ka tu ka wei ka jing hikai chapang ka tu ka jing sumar ublai ngala ai ka tu ka jing hikai ba ki briu ki bele ba kin yo hi ban khet yo so ba ba bat ki bele sniu kin yo hi ban khet yo so ba sniu te ka long kum ta hi wat nam syetting ki nem sniu ki ban wan ngim tip sakat nu ki nem sniu nama ka tien ka jong ublai kala dep kran syai te lanu kata kan wan ngim tip kita ki singi ki bakat do ki long ki singi ki bajinjar hanrai ki bajinjar na ka benta kita ki bom julei na ka benta utrai lada phile na ka benta ka jong utrai padon kanong hakakti ka jong ublai jungi pat chemla kala na do menen menta shedu ki bom jukut ublai jungi udai bet uju hi ublai lada ula le kakamba hapori Egypt lang ba u Joseph unle ruha ka ya ka bamenta namar ublai jungi u klempat kela udang dai uju hi ublai jongi namar kata ka pangakwa ban ong epi hatu phim kwa ba phin long jing kur khu ya la de ba ka yeng ka sem ka jong phi bat ya kita ki badan hajan jong phi kumba u Joseph ula long ka jing kur khu wa ikitu gi bam tip ya ublai te la da phi treasure hem hi na ka ban tau trai tu tip ya ka ni ka wei ba ka dan be kanong kamat wan kanam sniu sakaba kumno ru philakan ma hapori Egypt kumno ba hakapor jo Moses kumno ba ublei urabu krupang yegi khon Israel kamsham la ja ka ru tang haki khon jong ka Egypt te kumtahi mentaru ublei unle krupang ya ka jing em ka jonga bat ya ka jing em ka jopi bat kani ka tin ka jong ublei ka basngu tanat ba na ki sam hispa khat khanda hispa khat saw hispa khat khandai hispa khat saw ini pet ayu ka Bible ko ong hispa khat khandai hispa khat saw ko ong melong kajakari jonga melong kajakari jonga bat kasti jonga ngakermen hakaktin jome kibriu ki bashania haublei ki kermen hakaktin ke jong ublei ya ke ka balatho kaktin ke jong ublei kala tho bat kita ki bashania haublei ki nget bahaba ki nget
hikermen bakakti ke jong ublay ko ong kumno melong ka jakari jonga ha po ong ka jakari pisngot ho kamot ka jakari an example menta kasiar ha bakakduk ye ki khun ki jong ka kamot long ko mangingi long ki khun ki jong ublay ngiri ha ka thap niang ka jong ublay kamot ladakan wan kenu ka jingja ka basniu lane kan wan kenu kan nam sniu lane ka klam kamot kata em kamot ka hapan ya leng ba yanu lada kawan kata klam kamut kahapan ya leng ba ublay ladang ngiri ya ladi ha ublay kumba ki kun siar kiri ha katu kasiar kume kabamut ngiri ha ublay habang ngiri ha ublay kamut ka eke jings niu habakan wan ha kan ka perthai kamut kahap ya leng ba jong ublay te kamut kam yo ban kta yang ni nama balai ngiri ha u kamut kahapan kta swai ublay te ngitip pat ya kani ka wai ba omdan ka eke ru ka balaban kta ublay namar baro la control lut ublay dei namar kata kadaw ladang ngidon hi ya ka jingshania kabamot ngim don kamban shepting ai rum namar balengin shepting habangi re ha ublay bat ulong kaste kamot ka de ka jingya da kamot da don kitu ki ha ka tu ka thama mo kitu ki jingya khun lane lada ki mat da ka tu ka kawat ne lada ki siat do khnam ne haba ki ka kamtu da kaste kamot kamdei chaki kadei chaka to kaste kabamut ublay uya date ngi lada kawan menta pi ki bon ki briu ki la khinwin ki la sngo jinjar na mar ki eki baja kani ka porthai henre lada ublay ulong kaste ka jongi kabut kita ki eki por khoi kinom yo te ban kta epi kamut namar ublay ulong kaste bat ngiri ru ha ublay kamut shwa ban ja ki eki haban ya leng ba jong ublay te ya kan ni ka wai pat ngitip ba ki eki mla ban ya le ba ublay te haba pishan ya ha ublay kamut phim dan kamban khuslai te haba phitrei hi ya ka na kabanta ublay kamut kadon kanong phitrei bat ki brio phi yo ka painong phitrei na kabanta ublay hatu ublay unam ai phi ka painong ublay un ai phi ka painong bat ini pe chu ka bible ko ong kumno ko ong udaya thote udo ong ha u ko try to eat ya u sa ha kan ikas nemru tat ondangan ti saudong ya u pat ngan ice boru lada un seisoh tibha henry lem kumta men sakhet no ya u kalong shisha ka eke bas ngotenan ba unia uding dumbur udon hangno udon ha kan ika bri kabadon uni uno sumar shisien badon kinong sumar kabamon kadon kajiada lada ya kren syapang jongi kum mga mentangan na example example ye pi baro ki baju ngap ya kanika jingkai ka bangai hikai ngada shimkia wa lada ngampat ye kendu e pi henry ngada shimkia men met men step men sngi bangan duai kerpang na ka benta ka jopi langam ithu ye pi la na pedeng jopi pimpat ju comments ru henry hisin ba fila pet hi ye ka video ka banga nga hikai ngada shimkia ban duai na ka benta ka jopi bangada don kata ka jing it ka ba kapas ngu sirhem hado kata kumba upol uong ba pidon shibon kino hikai henry pimdon shibon ukpa te ngaru ngadon ni kata ka jing it kumba upol it ya kita kiba usat let hikai te ngaru nga it ba ya pi baro kiba jupet ya kanika jing hikai ka bang hikai ngara shim kia ban duai men met mesngi master te kadon ken ka jingya da ya kini kibriu kiba kini kinong duai kiduai te henry ka ipat ka pangakwa ban ong ya pi ba wat nom sngo safe te hakata ka ba kinong duai kiduai namar ba don kini kinong duai badang pensa ya kini kinong pop hakani ka perthai badon kinong duai ya sa henry ka ik ka pangakwa ban ong ya pi kalong kane ba pindon ya kani ken ka do nuot ba pin ong kumne ba try nga ai ngu ya me lada haddu kat kini kisngi kiba mentang adang imah kani ka perthai ya kani nga kren lada pide ki bom pat seisoh mo ngam ong na menta kitu ki bala seisoh ngam ong na ka menta kitu ki bala tre ya kakam ko jong utrai kamut umdai ba ong batre full time kum batre mangi henry ki batre hakanu kanu rukom ken hakanu rukom da ka ba phishakri ya ki breo kam dai e ba baro ki de ban tre full time la ka jong uble ulo ayangi ka kam bangin tre
Tidon kiba tre full time kidon pat kiba tre hakano kono ka bentar ken kam da dei ba baro khoi ban hap long pastor la ne baro khoi hap long nong ya lap hanre ki kam ki jongi kan long ka jinga lap ka jinga slok ka jongi kan long ka jinga lap hakata ka rukong nga ong pi te lada dei pi ba phim pat julai ai nam tau trai man ta ka si phin ong ken ya ka ne ba lakatang pat seisoh hanre medang pensa yang hakane ka kendau dei namar badon kinong duwai dei namar badon kinong ya sat na ka benta ka jonga namar kata menta ka singa duwai hakmat jong me to ayanga bangan long no kanong ya sat nganom sngu shngan ba nganom chong klan ktishu na do menta ka si hanre ngaru ngan long kanong duwai ngaru ngan it holem Syapang jong me ngaru ngan ya selok ngaru ngan hikai lem kat bala ibori jonga pide ban donno kata ko donun wat nam sngu shingan ba oi kong reality iduwai na kabenta jonga oi ki wei pat kinong duwai ki duwai nam ta ka jonga wat nom shuhun tang hang ta hot kade ke basisya ni kum ki syakri ki jong utrai haba utrai ula jet yang ngi da shim kia ya kane bangim juklet ban met bat sngi bat step ni duwai ni ya sat na kabenta ka jong pi bat kum ta ter but pindapet now Marcos kol nong kabakat way kadukat kabakat ar pinyo iyo tu ding numbur ubadon hato hapo road surak haba ujisu ulet ban watso man step now tu ding so haba shem ujisu utim yaw tu ding numbur bat tu ding numbur ulayap no apa balik nama udon hasurok don hakanu kata kabri kabadon nong sumar namar kata ngaku apa pin duai kan ka jing duai ba pin ong wat ai ba kita ki marjan ki jongi ki barang ngop hakapop bakin syuyap no kumto klempat dei kapor kumpa uji sutem tu ding numbur tu layap no namar ha barang don kinong ya sat uble udang pensa ba ikinong pop ha ne kaporthai namar kata ngam kwasyo ye phi baro pa pin long tang kita kiba sya hikai lane tang kita kiba shu singau safe ba ha kata ka jing duai ka jong ki ho oi don kam wat mangiru kinong syakri ya ka tiang ka jong blengi don kam ya ka jing duai ka jong pi ngi hap nya duai kliang iwe de hanre ngakwa pat ba phiru phin long ken kinong duai ngakwa ba phiru phin long ki bala pa nya slok khentiat kat ba phila kat ibor i jong pi ngaru nga ai ji kai pi kat ba uble ai nga ka bor hanre ngai kalong ka jing kerku ka jing mentoy sya phi nama bale nama bangale eki bar khoi ngale ta ka mensim bangale da ko do not bat ngam shim lale da ka no ka jing thmu te de na ka ta ka daw ngarung ong ye pi wat nom im le do ha ka dika khendo hanre le na ka banta utrai nang ba utrai un yo ban le kmen na ka banta ka jong pi bat da shisha la wan ka nam sneu sa ka ba kumno ru phintip ya ka ni ka we ba kata ka nam sneu kan om la an kta e phi na markas ti ka jonga ba ka jong pi ka dei ublei bat ni ri ru ha ki thap nyang ki jong utrai kum ta om don ka bala ban kta ti yang nga ba di phi namar kata ai ba in long kita kiba le na kamta ka jong utrai but ai ru ngin duwai ba leng ba jongi ublei unnam shimno klempat de pori kinong pop bapli kiba ker sodong yangi tenga nget pio jing kurku khendiat i jing kai te to ble unyo ban kurku ye pi ye ro itrai